Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Kawei ka kali Bolero pickup kaba don ïa u registration number ML11A 8668 ka la shah wiang ding ha ki briew ki bym lah satia ban ithuh. Katkum ka khubor ba la ïoh lum la ïathuh ba kane ka la jia hapdeng ka por 4 lane 4 shiteng janmiet jong ka 25 tarik u Nailar 2026 ha Lad Jarain kaba hap hapoh ka ilaka Sutnga, East Jaintia Hills District. Ka tyllong khubor ka la ïathuh ba kane ka kali ka dei jong ki riew shimet ba la shim wai da ka kompani Shree Cement bad la ong ba kane ka la jia ha ka por ba kane ka kali ka dang ïaid lynti bad ha kane ka jingjia ym shym la don kano kano ka jingjia kaba sngewsih. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawïongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa, create, inspire. The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem, tang 4.6 lak. Just wow. I pyrtuit ïong nga, toh ki Ivan. Em kawi ka parom kwah u khana ïa phi. Ivan! Ivan! Peit khon ba em kwah lai skul ma khon. U toh em chan ne ba dang ni. Ham pynbud ïa ïong ki lok pha. Bun sien ki bru juk kylli bha ki ïa nga. Tang ki khmat phom chynna. Ki ïoh pha ïoh dai. Oh, kong Ivan ong noh ïa ka bei Husu ki ka gram mo, toh da bun ka gram tem i tiar dei phi. Oh, ta kong Bana. Oh, ïa ki bi nga ni ma. Mem ki bi ma wa di. Tama nem ja ha. Mem stel ngam sang kiau kiau ba kau. Mem ini pyrdi ïong phi ki kwah u lai ni training ko le bnai ne mata wa chna wa thaiñ suru. Nga kwah hi ama lai. Tang u hikai ni suru ïa kini ki paralok. Dei wa u hikai ko nyngkong da ka simple design ko ar. Da u hikai da ka design man da ïa kani ka simple design. Kani ka cheque ko e ram sorkar ma. Kam pynda thrang nga la duh mynsiem, ïa skhet nga kam kwah.